Ngangu yo blay agani kapur ya ka basa sisien pat ngayo agani kalan ya ka bangan yo ban ya sam bat ban ya pusan lang ya ka kubor na ka ktien ka jong blay agani ka step ka mantah bat ngairu ka jing kublay na ka banta ki paralok baro ki bayapay ya kani ka program ka ban longru ka jing mentoy ya ka jing im ka jongi ka ba shimet bat na ka banta ka jonga sa sisien pan habang ngayo bandon hagani ka program jong ka Good News TV bat ngej bada ka jing yaram ka jong blay kan long ka jing karku na ka banta ki bas ngam ya kani ka kubor ka banta na ka ktien ka jong blay ka bangila bani pusan lang hagani ka step kalong ka bangila ban shem kalong kat kom ka gospel ka jong Matius kalanong ka ba pusaw bat ka dekot ka basaw ki kantin ki ba ong kum ni te ujisu ulayatu bat ulaong haki to sumar ba unuru syukor yapi kapang jong kanika jingi pusan lang hagani ka step ka bangakwa banbu kalong to sumar ba unuru syukor yapi kani kadai ka jing jubab ka jong try bat unong pedim jong Jesus Christ hapadeng ka jing ya keren jong batla ki jong kisenran ki jong hakadur jong ka jing keli ka ba kisenran kila keli ka jing keli ka ba jar kat ba utrai bat unong pedim jong Jesus Christ udang syong halor jong ulum olem kisenran ki kwa bantip bahadin kata ka jing yap ka jong utrai hakan nupat kapor ka ba ujisu unwan lani kisenran ki kwa bantip ka ba kum kanu kata kadak ka ba kila ban itu ya ka jing wan ka jong utrai lani kisenran ki dakwa bantip balanu bakani ka perthai kan kutno lani kan waino bat kisenran ru kida terang bat kida kwae baki don kata kajing perkat bahkan don kata kajing kemen lani kata kajing ngausi lani kita kajing jenjar kimdei bandon ki pralok ki ba kisenran haba kilatip lupa ya kajing itu ki jong jisu kin long ki balapan krek bahaya ladi kenang ya kabakin yo ban ya syonglem bat utrai hakata ka khet ka ba ulapan kre ling ba kan ka dekot haba ong tu sumar ba unuru syukor yapi kajing mut haba ong tu sumar ka ba mut ba kisenran kin long ki ba pet ngor bahaya ladi ban yaj da ka ba sumar bat husiar ban im tingka ya ladi namar bakin don kita kinong panap syrip kibatmu ban penjot ya kajingai jongki bat haba ongpat ya kini kikentin unuru syukor yapi kani kathau ya kita kibadon kata kadonut runar kadonut dakat kibala ru ban long kita ki paramarjan lani ki perlok ndri utrai jisu ukwa ya kisenran bakin long kibabat scam bat klan ka jingai bakila ban lai na kata ka jing sya lam ler hakin nong syukur namar kita ki jing hikai ki babakla ki bun kindon bun kita ki nong syukur ki balong ki nong syun lani ki nong bisni lani kita ki nong yutu lupa ki balam ler lani kita ki nong saki lam ler balai utrai bat unong penim jing Jesus Christ uong ya lagi jong kisenran to sumar ba unuru syukor yapi namar ba ujisu usngot hu ba kisenran ki dei ban shim ya ka banta hadin ka jing yap ka jong ki pralok ki ba kum kita ki ba ublairu ulajit bat lopan kerpang yangi tungin long kita ki briu kibala ban penjana ya ladi hakan nu kanu kabanta ka bangidon hapdeng kani ka perthai
kabadam da kajing syukur kat syaka bangi pai. Kan mau ku ki perlok ki ba iye kani ka perthai ka bangi im ka babun don na preng jongi mo ngitrai hakikam office ki jongi ki babun ki jing syukur kala bandon haki prabanget ki ba iye ki jongi don na preng jongi ngilong kita kinong nyak kali ki don sibun ki jing syukur bat ki jing pensyoy don na preng jongi ngilong ki nong trelingkha bat ki don ru ki jing syukur lani ki jing pensyoy don na preng jongi ngilong ki nong hikai school lani don na preng jongi ngilong ki samla ki bapuli haki school lani haki college lani haki university kan mau baka don kajing syukur ya kajing im kajongi namar kata ling ba kani ka kubor lani kani ka phang ka bang yo bani puson lang hagari ka step ka bamta ka ein ka banga kwa ban ong na ka banta jong ngilang baro tungin long kita ki bapet ngor yeladi wat habangi tips cam baka day yangi banginya kendu ya shibun kijing hakajing im kajongi Rai ai baka ta kajinget kajongi kum ki banget ladangi don hakanu kadu kabanta kabangi day banle ai bangin long kanuksa kababaha syaki waipan ublaim kerku ngiram ya gani ka kubor kabalingkot kabangi yo bani puson lingba kani ka step kabamta ban nget kan long kajing mentuai lang ya baro ki bapet ya gani ka good news tv nget kan long kajing kerku ya baro ki parabanget ki jongi blame kerku ngiram yangi blame na kabanta ka buram ka jongu amen tung ni duai ablay ngi aingu ya metrai sa sisien pat hakani ka por ngida aingu ablay ya kajing don ringkat ka jongme kerpang ya ka bangilayo banya puson banya perkhat na kani ka tin ka bakhu ka jongme bangilayo banya keren ya kajing sisya bananget ablay baki prabanget lani ki pralok ki prajor ki basngap ya kani ka kubor hakani ka step ka mamenta ngai ablay yo don sibun na pedeng jongkiru ki bahap hapdeng kata kajing sya syukur kajing pensyoy jongani ka perthai ngiduai na kabanta ka jongki ladaki don hakanu kanu kabanta kabaki day banle hakajing im ka jongki ai ya kabaki la ban bat scam ya kan nongrim ka jongki kum ki banget yaram ablay ya kani ka por ka bamenta ngiduai haga kerteng kabat tiang tam ka jong trai bat unang penim jongi ujisu ngiduai amen.